kubor nakaslem jong nongsan hima. Director Katanat Health and Service jongka Jala Meghalaya Dr. Amanwar Hani Kasni habai keren bikinang to kubor office tray kam jungu blokan dui kinong tray Katanat ka koy kia kajala banwan chakmat banwan ai inject badiada nakani ka kalam covid kat khandai shishu nakaleng Dr. War ulai thuru bakathong bakatanat kabu kadai ban pendap ban ai inject yaki khandriu hajar ngut kinong tray Katanat ka koy kia hakatayo balai jong ubnai rempang ar hajar ar puai bat hadu manta Katanat kelada ban ai inject syaki nyau hajar ngut kinong tray jong Katanat ha kajalahi bro kawai ulakan turu ikanong tray Katanat ka koy kia kebadon kijing shifting naki kubor ka kling ka tengap pakim dai ban ngej be yakini ki kubor rai ban wan sakamat ban ai inject ban yada yaladi nakane ka klam kadai ban yada yang ini nak cingpang buat ban yada iki wei kena mangi nginom la ban spet la dang ngim yo la dang lai yada ngi ngim yo yu virus ka mangi ngim la ban spet ki wei buat ki wei ngim la ban spet ching tementa kan ni ke sarkar ka jungi kala ai isnan yang ini yakni ketika ti ni kerpajur ya boro kinong tray jong health department but kinong tray ki bari pedi ko kya ha ki private institution ba kinshim kabu yakni kajing ai jong sarkar but banum sngam ya ki kubor hamsaya chanishtai kiba filai mengalaong mencua hapor dang sedang covid ki ong batang siok ni ur opin kelon bon kiba kelon kinyap ringi klami kita ki buat ai yang ni injek ki ong na ba yo filong kumta lang tangi klami gini ki ngim dai ban skap gini but ke ai ka jing start ke ba la ai happy ka ba yedai ba kot ka kya ka ba fi ai ka la se ki pat nong chong snong penon kam ya kata buat late ngap ya ke kubor ke ba pamdai ke jing shisha pidai ban sutu ba sarkar ka ayangi ke ba bhata bat ngimdai bandan ka tu ke jing sngo ba ke ba ai ka sarkar ke dei ki ba ishan khmat thangni kamdan ke jing ishan khmat director health services research Dr. AC Lendam ladap ai Mission Director jongka NHM Mr. Ram Kumar ladap ai ngai ladi rung ladap ai rasidap ai mentalak mentan nak buskentai ngimdan jing suferi namar ngi sutu syai bakani kandai kejing yada ini bat lada ka yada ini kamut phi finlong kejing yada yaki we namar nafi kanum spread chikwe bat kiwe ru kinum la ban pen saprang kejing pang sapi bat ngingit scam ba hakini kisi ibanwan bagani ka jingai tika kadang ya cha sha baro kini wan lang renti ban ai gani ketika ban penpal ya kajing shows ngau shania scam haka ke ba kilalap kini ki start scientist ki jungi keleng saudong khamtam nang ni na po ri India ke ba snai gani ke vaksin dah khasi wat klet bandeng kemas wat klet ban sakti ban penukam ki sanitizer ban wat klet ban num yalong lembrum haju ban pet ba fi ya jengai ni wei haki jaka ki belong pajba haki jaka ki ba piadon kejing yalum lang kati berlelang syaki pajba ro mo tenda lastang yo ski pajba ki barkhat kemud ngila sutu ba ngila kham jan ya kata kajing long chengan but ngin poi beda saka put ke ba lesing inum dan kamsu yakini ki jing patha ki bon po health department kim khen ba gani kajing pang kalong mum kiwi ki viral fever but tang ta kasawan pada kajing long shua ya covid 19 benda kasi ngin ai fi ka kubor kawai dei bat kajing ai inject ya ki nong tray jong ke health department hapo kejela kajungi benda kasi ngil adap ai ke inject kumba nyau hacat terus pangut kinong tray sarkar ki badai jong health department but ki badai naki private ru
naki lai hajar sispa prapasan ngut tekawan kumba arflai nakasispa ye